Kaseng Nyautrep Youth Council Rimuliang Circle Hakajing Senran Lang Kinong Ilam ka Nyautrep Youth Council West Castle District man hakalai puai terik jong unai nailar kila hiar sipo kasinong Mawsikar ban pelong gijing jurep batuar jing mut halor kajing long jing ban hakate kathan shushu hakate gijing hiar jong kaseng HYC hakate kasinong kalong ru hadien bagi seng balang bat kibriu na Assam ki julek kha hakasinong Mawsikar hajan langpi hakate kasengi kaseng kalaya kenduru ikilong kemi ki samla bat kiri rong ba hakate ka area hakaba kila pan pau ba mentai ki don hapdang kajing shong seir namar kajing wan man kapor di ki phongot ki bana Assam hakate kasinong Nakaliang jongi ka HYC West Castle District nila sanran lem ya ka jingwan jong ka HYC Rimuliang Circle hagani ka sinong Mawsikar harin bangila yo jingtip hagani ki khindiat sngewbha nakaliang jong ki bru jong na Assam harengkat bat ki katu gani ki pulis no ke Assam harengkat ki seng bhalang na Assam ki wan hagani ka jaka jongi hangne banwan pek ba ki dole sigidon kanuk no jing tmu ban thau ki no ki lab development namta kini kerja jongi, te ngilai perkat kum kaseng, lada nakaliang jong kegi pulis jong ke Assam, harikat kiseng balang na Assam, iwan sekini kerja jongi kelam dakhen, ya kita ki jeng perking jong ke Sorkar ke jongi ya lengba COVID-19, te kan ayu yang i bangin wan hakini kerja la jong, kelam dawit namta kerja kari la jong, te kumta nakaliang ngi lawan hang ni, enang ngila wan ngila ya kenduk ya ki paradok prasnam ki badan hang ni kerja berkidaya tu. Bagi don mentah hagijing leng hagijing seir ke basir kai bah te kumta nakaliang jongi kerpat nomor ba kane ya ke Sorkar MDA nomor ngiui hagani kasinong hangni Mawsikar nadu usnam khat khandai spa nyup khandai nakaliang jong ka Sorkar Assam kalabu ya kane ka pulis opus hangni ha Mawsikar te hangni ru paradok prasnam jongi syanir paradok prasnam jongi syatairi gadon kia anong kerdum kumta gidon tang paradok prasnam hangi kapun perkhat yang ibalai kawan bu pulis opus hangni tina kalian jongi ngi ong ya ke Sorkar Jylla jika jongi bah kadeban perkat thamai halor gani bat ngi dawa na kalian ke HYC ngi dawa pada ban Weng no ya kani ke pulis opus jong ka Assam ke badan hang ni ngi kerpat ya ka Sorkar MDA kan pha ya ka jing tho pada ban Weng no ya kani ka pulis opus bat lada ka Sorkar Assam kam sengap na kalian jongi dawa bah menta kalade ka por ya ka Sorkar Jylla ke jongi Meghalaya jongi bahkan bu sakawai ke pulis opus hang ni lada ka Assam kawan bu hang ni balai jongi kamla ban bu hang ni ngi bagi nakaliang jong ke pulis bun bagi ngi ki kwartar ngi haki jaka sa ke jong ki bun bi song kai don kam haban ya le kai ki jing ya le kai bun ki bun balai kan ni ga jaj bandu jongi ka don habdang ke jing le balai kim wan hang ni kumta nakaliang jongi dawa ka baningkong de ban bu ya ka pulis opus hang ni bar lada nakaliang jong ka Sorkar Jylla kamla ban le kata nakalian jongi sasim dagwe per kesenjang